ki khubor nakaslem jong unongsan hima. Ka office jong Superintendent of Police ka East Khasi Hills Shillong kalapin bana ba sangot kibriu kila jar ngai kibalatip kerteng kum ugobar dhan Rizal sanpu khandai snam karata ubadan ya jingjrong ka basan pon hinyoput bat kasni do kabali nangta umon BH tapa si kharki ripu san snam karta ubadan ya karenyeng ka basan pon arput kasni do kabali bat upong ya t-shirt ka barong jerngam batho lain saw bat kapatlun ka bayong bat ka juti rong gre bala ja na do ka arpu pratarek uyayong arhajar arpu ar na ka jaka ka ba utrei Muhammad Khairul Hek laipu prasnam karta ubadan ya ka jingjrong ka basan pon arput bat upong ya ka jaket ka batho saw bat tho yong kapatlun ka barong kti bat ka juti bala ja na do ka henry tarek ukala lingkon arhajar arpu ar bat udan bok lang thaba arpu khandai snam karta ubadan ya ka jingjrong ka basan pon ubadan ya ka jingshitam ha ka buat perkhat perdan udan ru ya ka tatu ha ka rendang jong u bat upong ya ka jaket ka barong kti kapatlun ka barong li blat bat ka slipper ka bablu bat ura ru ya ka shatri balula ja na do ka saw tarek ubanai jeliu arhajar arpu ar na ka yingsa jong u komta na ka liang ki pulen kila pentep balada dan manu ki bayu i lani lap ya ki bakin pentep she ki thanat pulen ki badan hajalla